Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus. Da shisha ko paid bynriew ka Sion, kiba shong ha Jerusalem, phin ym ïam shuh. Un sa leh sbun ïa phi tang shu ïohsngew ba phi ïam. Mar ïohsngew un sa jubab ïa phi. Wat la U Trai u la pynthiah ïa phi da ka jingsohsat, wat la pyndiah ïa phi da ka jinglanot, pynban u nonghikai jong phi un ym buhrieh shuh, bad phin sa ïohi da la ki khmat ïa la u nonghikai. Ki shkor jong phi kin sa ïohsngew ïa ka ktien kaba kren na shadien jong phi. Kane ho ka lynti, to ïaid na ka, lada phi ïaid bakla sha kamon ne sha kadiang. U Trai un sa ai slap ïa u symbai ba phi bet ha ka khyndew, bad ka khyndew kan sa pynseisoh ha ban da jyllei. Ha kata ka sngi ki jynri jong phi kin sa bam phlang ha ki pyntha kiba ïar. Ki masi dap bad ki kada kiba lur ïa ka khyndew kin sa bam da u langïap uba sngem, ynda la kynther bha ïa u da ka jynkhad bad da u proh. Ha man la u lum bah uba kynjang bad u lum rit uba jrong, yn sa don ki wahduid kiba tuid um shait shait. Ha kata ka sngi jingpynïap kaba khraw, ha kaba ki ïing paki dulan ki khyllem. Te u bnai un sa kynjat jingshai kat ka sngi, bad ka sngi kan sa phyrnai hynñiew shah, la kat hynñiew ki sngi shisien shai. Ha kata ka sngi ba U Trai u tah dawai ïa ki jingmong paid jong u, bad u pynkoit ïa ki jingat byllaiñ na u dieng ka wut jong u. Kumta U Jisu u la leit jngoh ïa ki nongbah bad ki nongrit kylleng sawdong. U la hikai ïa ki synagog jong ki, u la ïalap ïa ka khubor babha jong ka hima, bad u la pynkoit ïa ki briew na ki jingpang bad ki jingkhrew har rukom. Haba u la ïohi ïa u paidbah, u la sngewlem ha ka dohnud na ka bynta jong ki, namar ba ki la sohsat bad sah rangli, la kum ki langbrot khlem nongsharai. Kumta u la ong ha la ki synran, ka jingot te ka bun shisha, hynrei ki nongtrei ki khyndiat. To kyrpad ïa U Trai jong ka jingot ban phah kham bun ki nongtrei ban lum ïa ka jingot. U Jisu u la khot ïa ki 12 ngut ki synran jong u, bad u la ai ha ki ïa ka bor ban beh noh ïa ki mynsiem bymman, bad ban pynkoit baroh ki jingpang bad ki jingkhrew. U Jisu u la phah ïa kine 12 ngut da kaba ktah kumne: Wat leit ha kano kano ka thaiñ Jentil ne kano kano ka shnong Samaria, hynrei phin leit wad ïa ki langbrot ba la jah jong ka ïing Israel. Khie leit bad to ïalap, ka hima U Blei ka la jan. To pynkoit ïa kiba pang, pynim ïa kiba ïap, pynkhuid ïa kiba saiñiang lyngkut, beh noh ïa ki ksuid. Phi la ïoh ei, phi ruh to ai ei.